Kabalai. Kawei kemet Shibun ki Dkhot. Benta kabalai na kani benta jong keting jong belai. Baro ki Dkhot ki terekam kat kum ke jingla. Baro ki Dkhot ki terekam kat kum ke jingla tani ke jing ai. Ba kenja man sim balasam dau belai. If you play ni ke juk kal nong ning kong korin nong ka ba khat ar ka Dkhot ka ba abu pra do lai huai. Kini hang tu sepang u aufsepol u peteng ya kani ke jing hikai wong agar Dkhot aru pra arpu kendai adu lai huai. Wong tidon ki ba ublai ulatung ha ka balang ka banengkong ki apostol ka ba ar ki noi tulpa ka balai ki noi kai anak unta ki bale ki kampa ading kata ki jing ai bor man pinkia ki nong yarap ki ba sinciar ba ki ba bon jaj ki tliej hatu baro ki long ki apostol hatu baro ki long noi tulpa hatu baro ki long noi kai hatu baro ki long ki bale ki kampa hatu baro ki dan ka bor man pinkia hatu baro ki kran ki tliej hatu baro ki batai ki tin handai tu dakwa hir pi kita ki bor ki ba khamha cái bộ support một bản ong này cái lòng bà cùng cái banget như dan kam ban sung thuốc và như dan lagi jong cái chính ai cái bạc kinh jam siam ha cái balang dan Shibun cái Dkhot thì Kawei cái met ini cái Dkhot cái tray lagi jong cái kam kat cùng cái chính pela và cái chính sam cái jong siam jong play thì là đang dan lagi jong cái chính ai cái bạc kinh jam siam cái mà như dan kam ban sung thuốc hàng này om dan ubala ban ong ai đào bangamla ban le ai hagabalang ane ngam dan kam ai hagabalang kan mau haga hima ga jumlai đấy haga hima ga jumlai judan ban ong bangam dan kam đấy percaya ngila ban i ka jing bom dan kam ka buon pa đấy ka unemployment rate mo bri ka syong yeng klam kam kam jam ki pon pa tam hagari ka jungi đấy kan mau haga hima ga jumlai dan ununu balak ban ong ni ban ai daw ba ngam la ban ai ngam dan ai ban le ka balang kam long ta dei blai ula jet yang abi ban long ki Dkhot jaga balang idan lagi jong ki jing ai ke bangila ban sakri blai bo blai la ai hanga ban pi compare ai long kanu ki sakri ru baro ki long ber kat ke mangla kren sakmat u jisu ha gospel jo matias nong pa rusan ukren sikapang ki farsi jong kita len Harsi sepang kita len kani keren sepang boleh lah hingi lagi jong kita len lagi jong ki jingla kabangin pentrekam ni kita kabangin penseso lembah kita kijing syakri kemau wara pisngau bai kijing syakri jong pi ndan manu be itu ndan manu ba recognize ada kemau blai pu recognize ya kawai kijing syakri jong pi la kalong ka beret ru mau jisu wang la pi ai siklat ko bandi ru akerdeng jong jisu pilale utrai Jungi Yesus Kristus. Baru kita Dkhot kita rekam kat kum kajing pelak ke jomlai. Nang ta om day bat om don kam bani nujor ne kop hapedeng kita Dkhot. Haka balang ublai ai lagi jong jing ai kita Dkhot ke jong u bakin rekam ban yim day ban ya nujor. Ndam kam ru bani nujor. Mau ka balang kawai nujor. Mau arangi nujor banu haka balang. Kani kan nomora ya ke jingkiu ba ke jingroi kabak jam siang kana mera ya ke jingkiu bat ke jiroi ma habangi nu jor ni pelong yela de hakmat dai ni pelong yela de ni iet tang yela de ni berkat bangin dan bangi kham hajrong dia nama kala dau nyem dai ban ple jimot sepang ke jingi nu jor nyem dai ban ni nu jor banno banoro mar baro ni trai lagi jong ke benta pet ke ek bo of supon ha ni ke ju ke sti ha ka sedang jong ke ni ke sti ha kan ha nong ka balai au supol open ram ya ka ai ka bami ha ni ka balang oren kam chakmat ukran chpang ka jing bom yes tu jumot preng jong ki bangai ha ka nong ka balai ka basan do pra re kan mau tong ni pet ba i tre lagi jong ke jing ai pen i sha ne ba supol wang way apolos way pol hanta ki nong elap tien blai re tang ki nong elap tien blai da ka ba kilanget but way ka ba utrai la ai ha ngang la thung apolos la ai henrei ublai la penman kum tau betung long ai utau bai ru henrei ublai ken yu ba penman utau betung ba utau bangi ai utau ba ai ke long Kawei rei we un priang ya la ka jong ka bai nong kat kum ka jing trei jong u dei we priang ya la ka jong ka bai nong kat kum ka jing trei ka jong u dei nama kata ngim dan kam bani nujor ngim dan kam bani kop banu banuru ngin trei la ka jong ke benta
cắt cùng cái chừng ai cái dòng lấy và ngày học ai chừng khen được mà chừng lấy cắt cùng các bạn nghĩ lệ mau lấy anh pan cái chừng khen còn ai khusnam rồi cắt cùng cái chừng tray kita cái chừng ai cái bảo là ai hàng beli rom nong stick nong rom nong baar khad ban riu beli anh pan chừng khen bảo ai khusnam cắt cùng cái chừng tray kam ya kita cái chừng ai bảo là ai hàng apa tapi thì Kawei ke met ke balong ke balang dan Shibun ki Dkhot baru ki Dkhot kilong ke badan kam baru ki Dkhot kilong ke berengkat baru ki Dkhot ki trekan kat kum ke jing ai ane ke jing pelak ke jong play ling ba musim betul